Ha ka jingïalehkai Champion League, hapdeng ka Monaco pyrshah ïa ka Juventus, haba phai sha kane ka jingïalehkai, baroh artylli ki kynhun ki ïakhaid khlem lah ban pynkhih jar naduh ba sdang ka jingïalehkai haduh ba kut jong ka jingïalehkai. Bad lyngba kane ka jingïakhaid, baroh artylli ki kynhun ki dang ïoh lad ban ïaknieh rung sha ka round of 16. Ha ka jingïalehkai hapdeng ka Dortmund pyrshah ïa ka Inter Milan, ha kane ka jingïalehkai ka Inter Milan ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynliem ïa ka Dortmund da 2 la not. Hynrei wat la ka Inter Milan ka jop ïa kane ka jingïalehkai, ka dang hap ban ïalehkai ban ïaknieh rung sha ka round of 16 ryngkat bad ka Dortmund. Ha ka jingïalehkai hapdeng ka Napoli pyrshah ïa ka Chelsea, haba phai sha kane ka jingïalehkai ka Chelsea ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynliem ïa ka Napoli da 3 la 2. Bad lyngba kane ka jingjop ka Chelsea ka la ïoh ban rung direct sha ka round of 16, katba ka Napoli ka la kut noh tang ha ka jingïalehkai league. Ha ka jingïalehkai hapdeng ka Eintracht Frankfurt pyrshah ïa ka Tottenham, ha kane ka jingïalehkai ka Tottenham ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynliem ïa ka Eintracht Frankfurt da 2 la not. Bad lyngba kane ka jingjop ka Tottenham ka la ïoh ban rung direct sha ka round of 16, katba ka Eintracht Frankfurt ka la kut tang ha ka jingïalehkai league. Ha ka jingïalehkai hapdeng ka Atletico Madrid pyrshah ïa ka Bodo Glimt, haba phai sha kane ka jingïalehkai ka Bodo Glimt ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynliem ïa ka Atletico Madrid da 2 la 1. Bad lyngba kane ka jingjop ka Bodo Glimt ryngkat bad ka Atletico Madrid ka dang ïoh lad ban ïaknieh rung sha ka round of 16. Ha ka jingïalehkai hapdeng ka PSG pyrshah ïa ka Newcastle, ha kane ka jingïalehkai baroh artylli ki kynhun ki ïakhaid da mar shi gol haduh ba kut ka jingïalehkai. Bad lyngba kane ka jingïakhaid baroh artylli ki kynhun ki la duh ban rung direct sha ka round of 16. Ha ka jingïalehkai hapdeng ka Liverpool pyrshah ïa ka Qarabag, haba phai sha kane ka jingïalehkai ka Liverpool ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynliem suk ïa ka Qarabag haduh 6 la not. Bad lyngba kane ka jingjop ka Liverpool ka la ïoh ban rung direct sha ka round of 16, katba ka Qarabag ka dang ïoh lad ban ïaknieh rung sha ka round of 16. Ha ka jingïalehkai hapdeng ka Arsenal pyrshah ïa ka Kairat, ha kane ka jingïalehkai ka Arsenal ka dang bteng ban khur ïa ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynliem ïa ka Kairat da 3 la 2. Bad lyngba kane ka jingjop ka Arsenal ka nang bat ïa ka kyrdan kaba nyngkong ha ka miej ïakheiñ point, katba ka Kairat ka bat ïa ka kyrdan kaba nyngkong na trai jong ka miej ïakheiñ point. Ha ka jingïalehkai hapdeng ka PSV pyrshah ïa ka Bayern Munich, haba phai sha kane ka jingïalehkai ka Bayern Munich ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynliem ïa ka PSV da 2 la 1. Bad lyngba kane ka jingjop ka Bayern Munich ka la ïoh ban rung direct sha ka round of 16, katba ka PSV ka kut noh tang ha ka jingïalehkai league. Ha ka jingïalehkai hapdeng ka Manchester City pyrshah ïa ka Galatasaray, ha kane ka jingïalehkai ka Manchester City ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynliem ïa ka Galatasaray da 2 la not. Bad lyngba kane ka jingjop ka Manchester City ka la ïoh ban rung direct sha ka round of 16. Ha ka jingïalehkai hapdeng ka Barcelona pyrshah ïa ka Copenhagen, haba phai sha kane ka jingïalehkai ka Barcelona ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynliem ïa ka Copenhagen da 4 la 1. Bad lyngba kane ka jingjop ka Barcelona ka la ïoh ban rung direct sha ka round of 16. Ha kawei pat ka jingïalehkai Champion League hapdeng ka Benfica pyrshah ïa ka Real Madrid, ha kane ka jingïalehkai ka Benfica ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynliem ïa ka Real Madrid da 4 la 2. Bad lyngba kane ka jingjop ka Benfica ka la ïoh lad ban ïalehkai ban ïaknieh rung sha ka round of 16, katba ka Real Madrid ka la duh ban rung direct sha ka round of 16. Bad ha kane ka jingïalehkai u Mbappe u la ïoh ban thep ar gol na ka bynta ka Real Madrid, bad u Rodrygo u rangïalehkai ka Real Madrid u la ïoh pdiang ïa ka red card. Katba u goalkeeper jong ka Benfica u la ïoh ban thep ïa ka gol kaba saw na ka bynta ka Benfica. Haba ngi phai pat sha ka miej ïakheiñ point, ka Arsenal, ka Bayern Munich, ka Liverpool bad ka Tottenham ki dang bat ïa ka kyrdan ba nyngkong, ba ar, ba lai bad ba saw. Katba ka Barcelona kaba don ha ka kyrdan kaba khyndai ka la kiew sha ka kyrdan kaba san. Ka Chelsea na ka kyrdan kaba phra ka la kiew sha ka kyrdan kaba hynriew. Ka Sporting na ka kyrdan kaba 10 ka la kiew sha ka kyrdan kaba hynñiew, bad ka Manchester City na ka kyrdan kaba 11 ka la kiew sha ka kyrdan kaba phra. Bad baroh phra tylli ki kynhun ki ïoh ban rung direct sha ka round of 16. Ka Real Madrid kaba don jingkyrmen ban neh ha ka top 8 ka la hiar sha ka kyrdan kaba khyndai na ka kyrdan kaba lai. Bad ka PSG kaba don ha ka kyrdan kaba hynriew ka la hiar sha ka kyrdan kaba 11. Katba ka Benfica kaba la duh jingkyrmen ban ïoh rung sha ka top 24, hynrei ka la ïoh ban rung ha kaba ka la kiew sha ka kyrdan kaba 24 na ka kyrdan kaba 29. Bad naduh ka kyrdan kaba khyndai haduh ka kyrdan kaba 24 ki dang ïoh lad ban ïaknieh rung sha ka round of 16.